pimla banset ya ki umat ya kan ka post jong ulenal masih ha ki Instagram akau jong u halor ka jingyap jong ukpa jong u bat upen mi ro syabang ka jing syaram ha ka World Cup bat kumno u Cristiano Ronaldo u reply ya ulenal masih halor ka ne ka post ngi pedang singaba bat ai ko blay pi sa chisen syakane ka video haden ka jingyap bat ka jinglaj ontap ya u George Messi ulenal masih ula post ya kini ki content ha ki Instagram akau jong ki content ki basinga malung ki bakta shisha bat phimla kalam daja umat ya kini ki content ki ba ulenal masih ula penpau kam tamlei ula penpau halor ka jing charam ha ka FIFA World Cup ka ba umla ban wanra ya ka jing angnot jong ukpa jong bat kumno Cristiano Ronaldo reply halor ka ni ka post kaba ulenal Messi ula post kikentin kiba ulenal Messi ula tho hakane ka post kilong pa ngadang persang ban ngai bapi la khlano hanre kat hado menta ngampat ngai bapi la khlano nakane ka perthai kampat song hake jingmon lane kran khamshai nga persang ban klet yaka kamlong ka pasuk yanga ban perkhat bangamla shu ban yoi yapi lane ban yakran shu ngati kena bapi la shitam shibon bat kane kalong ka babahatam na kabenta jongpi hanre pila eno kloi palat yangi ngampat dayo alat ban yasngobha bat pi kumba ngalathmu nangta shu ulenal Messi ula keren bat ula ong pila yai ban barabor yanga na kabenta bangan yelekai hakane ka World Cup ka bakhado hanre kan diat sngi swaban sedang kane ka turnamen pila nang sitom jur bat hakasin ka banangkong pimla banyadon rengkat bat nga hakalampung ya dekai hanrai imei ilai tho yanga bapin sanang bankoi bat pin sawan ban pej ya kajing elekai chunga hakane ka World Cup bat ngalai tho yapi bangin sapoi shadow ka final kenang bamapi pinyo ban pej kai hanrai man bakut kajing elekai ngadang yai up bat ngadang yai kenmau ya kikenten jongpi mentapat ngalas ngotho bakabor kalong kabasneu wala da kalong kumta hanre nga klem la ban sange bat nga klem la hero ban perkhat balano kapor bat ki kinta kinpoi kenang ba phinla ye ka ban lech pe ye ki chinge le kai ngila poi shadu ka thong ka bakut kata hadu ka final hanre pe klem la bandon hangta nga kwa ban job yaka kenang bangan walam happy bat ban pen e pi ye ka ba thamai nga klem la bat ki chat chunga kimla ban ai kane kapor ngala persang ban yele persha ya kabor bakut jong kamet jonga hanre nga klemla satya nangta sho la ong hakane ka post bat hang ne ken kalong ka aka ka bakta shisha hado kata hakaba hakane ka post la ong manba ngapoi pi perkhat bangilaram hakathong ka bakut kata haka final kata kamot ba ukpa jong ulenal Messi ulotip bakilaram namar ulenal Messi umyo ya kaban pen i ya ka World Cup trophy hala ujong ukpa kumba uloong puun pen i pat un walam biang da ka bathamai shala ujong ukpa nangta shu uloong i klam long kila do lane ki champion nre pi klam tip bangi singba haman la kawai pakawai ka chinga le kai ngaya tho ya phi ya kane namar ka de kawai ka samoy ka bangimla ban yakran namar phi latip lepa ya ka ai baro ngi yakran man kasngi bat ngi yakando haman bangi yakando nakidaw bat kikam ki bangalukular banle bat ban pendam kine kide ki kenten ki basnga malung bat ki bakta shisha ki ba ulenal Messi ula keren bat ula penpau hake Instagram akau jong bat lengba kine ki kenten ki ba ulenal Messi ula tho hakane ka post ngilate sngau thu shai bakadaw ka ba penlong ye ba un sngau sik thang hadu kata kadai nakadaw ka jingsha aram chung haka final jung ka World Cup bat uklemla ban manra bat ban pen i shala ujung ukpa ya kata ka ba ulat hamu ban pen i da ka ba thamai pat ka World Cup trophy menba udang thiapang ha hospital harus serio chungkari Argentina bat nangta halor ka ne ka post pat ka jingsau sik thang ulenal Messi nakadaw ka jingyap jung ukpa jung u Cristiano Ronaldo reply bat duai mensen ya ulenal Messi da kaba ulaong kajingale kaba kraw yapi bat yakayeng kasem jongpi hakine kipor ki bajuat leyo
lông khanh bắt tù đà năng khanh cái này cái reply trong Cristiano Ronaldo cả bên bao và hado kano uich bat boramba ya Lionel Messi hado kata hakaba unakloi ya kaban Aiman Sen ban support ban Christian ya hakum kene kapor kaba bat kapor kaba shitom jong Lionel Messi na kadao ka jingklat bat ka jingyap jong ukpa jong kane kala nang pau shu ba hado kano Lionel Messi bat Cristiano Ronaldo ki ich bat boram iwe bat khamtam ban Christian hakapor kabamat ye ke jing chitom bat ki jing ale haka jing em kan ba ki fan jong ki pat kinang yeshurut iwe pan hanre ka kam jong ki neki ar ngot pat ka pan pau bat ka ai ye ka nuksa shekifan bat kinong Christian jong ki baro ar ngot ba kim dai bandon ye ka man sen ka jing anot bat ka jing bishni hapadeng iwe hanre ngi dai ban ich bat boram para breu kuble shibon ye pi ki basngam pat pej ya kane ke video pat second mau banyon yu utu subscribe button ya pi ki bampa dep ban subscribe kuble shibon